Ka jingya kun bandawa itu no, ya ka ktin kasi ha ka karnit ka bapra jong kariti sensyar jong kari. Kalaya ila bun sena menta, henry ka neka kampat karang sateng bat klempoi si eru. Kumta, si benta bat penkan mau biang, ya kinong shnong ka jela, hadu ka no ka jingmentoi baik pajba, kinyo olada ka ktin kasi, karung ha ka karnit ka bapra, menta tongnya sengap, ya ka jingya kren ha pada umau por, badu doktor arpi karsiying. Elat ya ngabangan keren ni kapor ki jingmentoi lada ka ktin kasi jongi karung haka kernet bopra. Hapedeng ke jeng dawa ban perung ya ka ktin kasi ke hak kernet bopra jong kariti secara kari India. Bun ki pajba ki bakeli. Ki ki jingmentoi lada ka ktin kasi ke yorong haka kernet bopra jong kariti secara kari India. Teknik kapor nga snudai ban jubab yang tak kajing keli jopi kenang ba baru kipat ba kin sultu syai ki kita kijing mentoi lada ke ketin kasih ke yok benrung lada ke ketin kasih ka yok jaka ke kernet ke bapra jong ka riti sensar kari India kin don sibun kijing mentoi ki ba on kedau kilong kum ni harum mo dengan kawai dan kawai mon batai ti kabaning kong hi kadai ka jing mentoi kalong ke jing itu ya ke jing long kerpang om tang jong ketien henry jong kajai beriu kasihi dayang ta ba haba im ketien im kajai beriu kaba arpat ki tenat sarkar jong ka sarkar pedeng kin sadon kam ya ki nong penkelak ketien lani ki bangila banong ketien nong way translator kumna ka hindi sak khasi nang ta na ketien english sak ketien khasi ne nak kasi sekiwai pat kicai kitian. Te kini kan plilat kam tam galat yok kam yok jam ye ki samla kasi ki bala nang start. To ka kau ka sakawai pat ki jum toy ke balai. Ka kasi kala bandong ka wai ni ki subject banyale ki examen thongkam jong ka UPSC. Hakikam na tu ki baret adu ki bahe kum IAS nang ta IFS IPS bat kui kikam kani ke penla ya ki samla khasi ban le khamba ke jing khon kam jongki kata ke jing toy mo te ke basau pat ko wai ki samla ki bala pendep ya ka ME khasi kila ban yo ya ka net examination kila ban yo le ha ke tin khasi Bat kitu kita pas ya ke net JRF kini ok bai bam ko bahe bah na ke bentaban pulih ya ke PhD. Te kebasan pat ki department khasi ke college bada ki school ba kini ya ke song pisa na ka sarkar pedeng na ke benta ki jingwat benya halo ke tin khasi. Taru de ko sa ke jingmuntoi. Te kebanri pat ke jingmuntoi kalong ka Institute of Indian Languages ke badana po Mysore kani kalong ka institute ko bahe bahaban kentiu ya ki cak kitien ki badana ka krenet ko bapra te kumta la da ka kitin kasi kala yorong kan sadon ka weipat ketenat lani ka bangi ong kitin pareng ka branch mo ha ka te ka institution ka badai baik na ka benta ka kitin kasi ka jongi te ka banyau pat ka jumuntoi kalong menta ka jimpuli ya kasi kadon tang haki college mo ki ba hapo ka nehu tenrai lada ka kasi kala rung ha ketika kredit bapra ngiladon kalenti ban kerpat iki weipat ki university ban play ek department kasi nak menta ki samla puli kasi tekani kan plilat iki samla ki jongi ke ban lek hikai kasi college ba ki school ba shabar na la ka jongka jella te skoi pa ka jing mentoi ka bapra ki wei di ki jing mentoi ki longkom ka jing yo ya ka khusna mo fer kuntup ya ka se tia academy award nang ta ka translation prize award ka khusnam na ka benta ki nong tho bapau khmat nang ta ki nong tho badang khie dangsan bat ki nong tho khna kitar gide ki wei pat ki jing mentoi ka ba khandai pat kelong ki riu start jongi ki la ban yo long khot haki commission of fair ki bayade bat ke jing kentiu ye ka kitien hari India ka jongi
nang ta ki MP jong iru kila ban kerana parlimen dak tin kasi ada ki kwa ban le kumta bat ka bakat duwe ke jumtoi ka ba sipho ka ban keren ne ka por kalong lada ka ktin lada ka khasi lalong ka wei na ki ktin po kata ka krenet bopra kan penslori ki samla puli kasi ban pentebit ro ya ke hindi bat ke english namar ki kam officer bo fair kan sadan ke jing pendon kam ya kinong penkela ktin te nak khasi sa ke hindi ni english lani na kiwi ki ktin sa ke ktin kasi tikta kilong ki jing toy la de ktin kasi ki yorong krenet bopra ngelapan sko kum tus pang ki jing toy ya ka la de ktin kasi ke yo benrung te idon kam menta ke jing ya kersan lang jong ki pat ba ibu bon markum balong beros kata ki bobo ni ki pej khmat biong bej imat ka manda yo jung toy ke dai tangka khasi auto society ten rai kani ke dai ki paj ba baro te nomor kata ka jing tu kolong ya baro nadu ki nong yalam ki jongi nadu ki nong khmat ki jongi to subha bane sum khia ek ni ka kam ka khasi auto society kala mo kala long kum kanang prat anti ban kentu na koi ke por tangi ba ka kanika kamru kala nang ya khmat bat ka basa menta kalong bat ka home ministry tingger pat di ekonomi khmat ki jongi bakin ya keren mungkin keren ting ni ka kam tam la urlong kam tam la kan yo ka jing toy nak bata kari ba ka jai beriu kam tam nak menta kala we ki jongi ban itu ya la ka jog ka tien kam tam ya ka jai beriu ka si ka jongi to sekoi ru kwa ban ong ya ki pat ba nong song snong ki pat ba jong ka jai beriu ka si ka jongi tu nya tililang ka we na menta ka ni ka jumun toy ka ban sawan ka bangi kum ka jai beriu ngin sa ngin lada ka ru ka ktin ka si jongi ka rong ka ika hernet ka bapra in sayo sibun ki jumun toy kum balapan sngo menne tingin persyang ro da ka ba ngin ya lap ban ya wer lam ki we ru ba kim nu benang ban e ktin ka si damar kin don sibut ki jumun toy bat ngan su pen kren pen kut kum ni lada kita ki jumun toy kum bang lapan sngo menne kilawan sisya kala urlong kemut kan ya yau ka ktin bat ki kot kasi wat ai ki wei de ki jela jo kri india kumta ka jumun toy kan umlong tangi kinong puli lani kinong tho kinong ikai ni kinong trai office hendrai kinong trai ha kilat patai kubor bo fer te kinong shon bat kinong penmi kot ro de kinong dia bat kinong pensokriang ki kot kasi wat i kinong belas ngiru kinyo ya ka kam ka jam